Ban tek lakam ya ki barjala ki bawan ban khai pateng da ka babu ki dukan paper hapo ka sor nong po klam da don ka trading license ka kan hun enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council manta ka sngi ki lapan nong ki jingkhanra trading license ban khanglat ya ki to ki dukan jong ki barjala ki ba penyat ya ki kam khai klam da don ka trading license kumban pen pau ka sor nong po ka de ka we ni ki jaka khai pateng bala khampau hari bhoi bat ka badiru ka headquarter jong ka ri bhoi district bat kani ka jingmi kani ka kanhun enforcement ban panlong ye ka jing khanra trading license ka deru hadian baladon ka jing ujor na kalyang ka Khasi Students Union nong po circle show executive member badi pet ya ka trade and enforcement jong ka catch edc ya kani ka jing khanra ya ki trading license da ka kanhun enforcement ka catch edc lalam khmat du inspector uba vi bamon ha ka ba menta ka sngi ki lala ban khanra ya buntli ki dukan jong ki barjala baha phapo ka sor nong po kumbala pan pau da kani ka kanhun enforcement ka HADC ha kani ka sngi bala sedang ban khanra ya ki trading license ya ki dukan barjala lala babun ki dukan jong ki barjala kimdon satya ya ka trading license bat ki la shu panyat be an bat nakalyang kani ka kanhun kala pha sandon da ka showcase notice syakitra jong ki dukan shu ki la pentip ru kat ba ka jing khanra ya ki trading license kadang ya chaprang ladon ru ki dukan jong ki barjala ki bala khang khardap no ya ki dukan khanang malat na gajing sha khanra ya ki dukan kawiru ka baki lalap habdeng gajing khanra ya ki trading license lalap ru baki ladon ki dukan jong ki barjala ki balawan kam da ki trai muluk trai jaka ban kam baka de ka dukan jong ki kat ba ya ka kampat la panya da ki barjala jatuh license oh hampir tak sabi boleh ngumpul aku depan. Zero 125. Balikan dulu ya.